ngin shem, hangno te ba ngin shem kum ïa MLA jong ngi. Sawdong kylleng phin wad phin da shem jingeh shisha. Oi, kim. Oi, kim. Oh, mynta te mo ka sngi, mynta te mo ka sngi ka 30 tarik Nailar, ka long shisha ka sngi ka ban sah kynmaw ïa ngi. Oi, kim. Oi, kim. Oh, namar ba ngi la ïoh, namar ba ngi la ïoh ïa kane muka kynroh, kine baroh ki long ki jingkyrkhu jingkyrdoh. Oi, kim. Oi, kim. Oh, khublei shibun ïa phi, khublei shibun ïa phi, oh Bah Piti Sawkmie, phi long shisha u pa bad phi long shisha u kmie. Oh, tang ba ngim dei ban klet. Oh, tang ba ngim dei ban klet, tang ba ngim dei ban klet ba ngin ïai photo ïa phi. Na ka jingsbun jong phi ngin ïasuk te mo ma ngi. Oi, kim. Oi, kim. Oh, shisha ngin ïa kyrpad, shisha ngin ïa kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad, un da un ker ïa phi man ki lad man ki lynti. Oi, kim. Oi, kim. Oh, ei ba la ei ba kloi, ei ba la ei ba kloi ba ngin la ruh ban nujor ïa ki jingsbun jong phi ko MLA jong ngi. Oi, kim. Oi, kim. Oi, kim. Welcome, sir. Khublei, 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 thank you. U MLA ka Mawlai Constituency u Bah Proses T Sawkmie ha ka sngi ba ar ka 30 tarik u Nailar 2022 u la plie ïa ka kynroh kaba jrong palat ïa ka 100 mitar ei ei kaba kiar bad da ïa ka ïingmane Balang Catholic bad kumjuh ïa ka Don Bosco Secondary School Nongkotlew. Ka jingtei ïa kane ka kynroh ka long ban khanglad ïa ka jingwan rung pathar ki masi ki blang bad kan i khuid i suba ka phyllaw bad ba ki khynnah skul kin ym ïoh mih laitlan. Ha shuwa ban plie la pynlong ïa ka jingïaseng ba la ïalam da u Father T Nonglang, headmaster ka skul, bad i parish priest ha ka jingdon ryngkat ki rangbah balang, ki khynnah skul bad kiwei. Haba ai jingkren u Bah Proses u la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ba la ïoh ban plie ïa ka kynroh kaba ka skul bad ka Balang Catholic ka la angnud la slem bha ka ban da na ka jingwan rung laitlan ki masi ki blang bad wat ki briew. Ha kane ka sngi u MLA u la pyntip ruh ba 3 klur tam la mang na ka bynta ka surok Nongkotlew Umphrew kaba la khot ruh ïa ka tender na ka bynta ban shna ïa ka. U la kular ruh ban pynïoh surok ban leit sha ïing baduk kaba la pynshna da u Phadar C M Jose ha Nongkotlew. U la ïathuh ruh ba kan sa don ruh ka jingjied ban pynshna ïing baduk hapoh Nongkotlew ban jied da ka CMC ïa kiba dei hok ban ïoh. U la pynpaw ruh ba u ngeit skhem ki rangbah balang bad ka balang ki la ïakmen lang na ka bynta kane ka kynroh kaba la tei. Ha kane ka sngi u MLA u la aiti ruh ïa ka PA system ka tynghung pyrta shnong sha ka shnong Nongkotlew ba la aiti ha u rangbah shnong Bah A Kharwanniang. Khublei ba don bor baroh bad ko Kpa bymsnei. Me la thaw ïa kiei kiei baroh lyngba u Khun jong me bad me la pynlong ïa u u mawnongrim ba skhem triang ha ka hima jong me. Lyngba ka jingstad bymjukut jong me, to ai ba kane ka jingtei kaba ngi la dep ka long na ka bynta ka burom jong me. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ngi man la ka sngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu U Blei ba don bor baroh, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi halor kane ka jingtei, kan hiar sah baroh junom la junom. Amen. Kan hiar kyrkhu sngewbha wai ka jingrwai. Ito ha kane ka por mynta, na kane ka jong nga bad i parish priest ngin sa plie ïa kane ka pyrda kum ka dak ka jingplie ïa kane ka kynroh ïa kaba ngi la ïoh ïa ka ban shna. Kaba la ïoh da ka jingkyrkhu na ka liang parish priest jong ngi ha Bri Benedict. Bad ngi sngewkmen na ka liang ka jong nga bad ngi skhem na ka liang parish priest ryngkat ka CMC jong ka Nongkalo ryngkat ki skul hi baroh kawei. Ryngkat bad kine ki rangbah ka jong ngi kiba don na ki CMC pher pher kiba don ka sub district Nongkalo mynta bad ngi. Ngi sngewkmen haduh katta katta haba ngi ïa kane ka jingtei ka long ka jingtei kaba heh kaba thaw. Bad kine kiei baroh hi kaba la pynpang na ka pyrda kam dei ka bor ka jong ngi. Baroh ka dei shatei ka jong U Blei, U Blei u la plie ka lad luti na ka bynta jong balang bad na ka skul. Kum ka dak ka jingkmen ha kane ka por mynta ngin plie ïa kane ka pyrda kum ka dak ka jingplie ïa kane ka kynroh. Ban kyrkhu bad kumjuh ruh ban plie ïa kane ka fencing jong kane ka jaka. Ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la pynurlong ïa ki jingangnud jong ngi baroh naduh ba sdang hi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingsbun jong i MLA ba don burom jong ngi. Ai khublei ïa i MLA khamtam iba dei lyngba jong i ba ma ngi la ïoh ïa kane ka fencing, kane ka kynroh kaba ïada na ki mrad, ki jingri bad kumjuh na ki briew ruh kiba lehse ban wan pynjaboh, pynjakhlia, leh pathar ïa kane ka compound, ïa kane ka jaka. Ai khublei ïa u catechist, ai khublei ïa phi ki rangbah babe babe, ïa ki nonghikai khamtam ïa head teacher, bad ïa phi ki khynnah skul, ïa phi ki paid jong jong kane ka CMC Nongkalo. Ym kwah ban pynslem namar balei ba un u slap ruh khlem pep. Te nga don ka jingkmen kumba nga ong ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka step bad kumjuh ruh ban don bynta lang khamtam ban kyrkhu bad U Blei khamtam la kyrkhu na bneng da une u slap. Ka dei ka jingkyrkhu kiba U Blei u theh ha ka jingim jong ngi ha ki rukom bapher bapher. Ngi donkam shakri na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong U Blei, hynrei ki don sa kiwei pat ki jingkyrkhu kiba lehse ma nga bad ma phi ngim poi kynmaw ba ki dei ki jingkyrkhu ka jong U Blei Trai Kynrad. Nga pynpaw ka jingsngew kaba khraw haduh katta katta ïa phi MLA ba don burom jong ngi. Phi dei da shisha u atiar uba U Blei u la wanrah ha kane ka skul bad ha kane ka CMC ban pynïoh ïa ngi ïa kane ka kynroh, ïa kane ka fencing kaba ngi donkam da shisha. Ngi duwai ha U Blei ba un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi kyrhai ha ka jingim jong phi ba phin nang lah da shisha ban nang kner ka kti kamon ka kti kadiang jong phi na ka bynta ki jingdonkam jong ka Mawlai constituency baroh kawei bad ki nongshong shnong jong ka. Ki dei ki khun ki hajar jong phi lah ban ong ba phi kdup bad phi ïohi ki jingdonkam jong ki, ki jingdonkam jong ngi, jingdonkam jong kane ka skul, jingdonkam jong kane ka balang, jingdonkam jong kane ka shnong. U Blei la plie ki lad ki lynti na ka ïa phi ban kner bad ai ka jingkyrkhu ïa kane ka skul. To nang kyrkhu shispah sha ha ki sngi kiban nang wan kumba u la kyrkhu ha ki por kiba la leit noh. Ka don kawei ka jingong jong uwei u riewkhraw u ong, haba ma ngi ngi sngewnguh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka long ka lad na ka bynta ba ma ngi ngi nang ïoh shuh shuh ki jingkyrkhu kiba U Blei u dang theh sei ha ka jingim jong ngi. Te namar kata, khublei shibun Bah P.T. Sawkmie, MLA ba don burom, bad ngi long kiba la khreh ban nang ïoh shuh shuh ki jingkyrkhu, bad ngin ai ruh ka jingkyrkhu ka jong ngi ïa phi. Ngim lah ban ai ïa phi kum kane ka kynroh kaba phi ai ïa ngi. Ngim lah ban ai ïa phi da kaei pat, hynrei ngi ai ïa phi ka jingduwai ba U Blei un nang ai ïa phi ka jingmut ka jingpyrkhat, un nang ai ïa phi ka buit ka bor, un nang ai ïa phi ka sap ka phong, un nang ai ïa phi ka jingkoit jingkhiah, ba phin nang lah da shisha ban shakri ïa ngi baroh, ïa ka Mawlai constituency baroh kawei, ha baroh ki liang ki bynta. Lada dei na ka bynta kiba duk kiba rangli, lada dei kiba pang kiba shitom, lada dei kum kine ki jingdonkam, lada dei ki skul, kine ki jingkoit jingkhiah kumjuh hi. To U Blei Trai Kynrad, tang kane nga kwah ban kular ïa phi. Ka jingduwai ba un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ki sngi kiban nang wan. Un kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa kane ka skul ka jong ngi lyngba jong phi. Kumba la kyrkhu mynta un nang ïai kyrkhu. Ko khynnah skul bad ko nonghikai ba don burom, to mynta ba ngi la ïoh ïa ka dei, ngin ym klet ïa MLA ba don burom jong ngi. Ngin ym klet ïa. Bad kum ka dak jong ka jingburom jong ngi ïa i, bad kumjuh ruh kum jingshngaiñ jong ngi, to ngin sumar ïa kaei kaba ma ngi la ïoh. Kaei kaba ma ngi la ïoh. Da kaba nang wan biang sa shisien pat lane i MLA wan sa shisien pat, ngim kwah ban ïohi ba ki dak jong ki dien jat ha kita ki kynroh. Namar balei? Lada phi ïoh ha ki dei saw ka mut kin sa paw hangtai. Kumjuh ruh ka shnong ka thaw hi baroh kawei sngewbha, to ri to sumar ïa kane kaba ma phi phi la ïoh lyngba ka MLA ba don burom jong ngi. Da kaba ma phi phi pyrkhat, da kaba ma phi phi sumar, da ma phi la phi ïa ïano ïano kiba la seh kiba la tohmet ïa kaei kaba ngi la ïoh. To da kyntu ïa ki, to da kynpham ïa ki, to da mana ïa ki, to da ong ïa ki, khnang ba kane ka long ka jong phi. Ka dei ka jong phi mynta, ka dei ban sumar ïa phi. Bad lada ngi ïohi ïano ïano kumba nga ong, to da ong ïa ki ba peit kane ka dei jaka kaba ngi donkam ban ri ban sumar, ngi donkam ban leh khuid leh suba, bad kane ka jong ngi, ym dei shuh ka jong no jong no. Te ko khynnah skul, ma phi ruh kumjuh hi, khamtam khynnah shynrang, ma phi phi sa lehkai da ka bol lehse hangtai. Bad da wan sa shisien sha ki sang ki dak jong ki bol hangtai. Ngam dei phi lynti ba kan long kumta. Te namar kata, kum ka dak khamtam ka jong phi, ba ki khun ki kti jong phi kin myntoi na ka dei kumba ma ngi mynta ngi wan lang hangne, te na kyrpad ïa ki, to da sumar ïa ka. U Blei u la kyrkhu ïa ngi da kane ka lad kaba ngi la ïoh, to nang kyrkhu kyrdoh khamtam ïa phi ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Nga nang khmih lynti kham bun ka shnong, ki para shnong para thaw nangne kin ïa wan, hynrei lehse kin sa wan suki suki. Tang ba kane ka la dei ka jong phi, kane ka dei, kam dei shuh ka jong no jong no ruh, te namar kata nga da kyntu jur. Khamtam da ka jingdon jong kine ki rangbah hangne, to pynkynmaw ïa ka shnong ka thaw baroh kawei ba kane la leh sbun la leh bha da i nongmihkhmat jong ngi. To ma ngi ngi dei ban sngew ïa i barabor ha ka jingim jong ngi. To Blei Trai Kynrad shisien pat un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh kiba la wan ha kane ka step na ka bynta kane ka function. Kmen kaba khraw eh ka dei ka jingdon jong i Bah Process T. Sawkmie ba long MLA jong ngi ha kane ka por, i don ryngkat bad ngi. Bad lah ban ong kane ka kam kaba ngi don mynta hangne ban ïalum lang ka sakhi ba ka don kane ka kynroh kaba ma i i la ai sngewbha na ka bynta ka skul bad kumjuh ruh ïa ka balang CMC Nongkhlaw. Sngewbha ngin ïa thap kti lang kum ka dak ka jingkmen ka jong ngi ïa ka jingai jong ngi. Hynrei ha kane ka por nga sngew ban ong ki nongtrei kiba la trei shitom ki dei ban ïoh ban dawa ruh ban ïoh kheit ïoh soh na ka jingtrei shitom jong ki kti jong uno uno u nongtrei. Lah ban ong Mano ma phi ma nga ruh haba ngi don hapoh ka jingtrei shitom ha kano kano ka jaka kaba ngi dei ban trei, ba kata ngi dei ban ïuh kheit ïuh suk. Ba nga tharai ruh ki nonghikai skul ruh ki trei shitom miet bad sngi na ka bynta kumno ban pynlang pynstad ïa ki khun ki jong ngi bad ki donkam ban ïuh ïuh suk. Namar balei? Ki khynnah skul jong ki ki dei ban pass ïa ki exam bapher bapher. Ba kumjuh ruh ha ka liang jong ngi ki kmie ki kpa ruh ngi trei shitom ban pynlang pynstad ïa ki khun na ka bynta ka lawei jong ki bad ngi dei ban ïuh ïuh suk bad kata ka dei ba ki khun kin wan shakhmat. Te ha kajuh ka por ruh na ka liang jong i bah jong ngi mo, Bah P T Sawkmie, i la trei shitom bad miet bad sngi, ka dei kaei kaba ngi dei ban sngewthuh ha kane ka por na ka bynta ka jong i. Hooid shisha nga khlem mut ban ong ba ngan ïeng hangne ban kren ei ei shaphang ka politics, hynrei kiei ki kam kiba i trei kata ka sakhi ban ïohi. Shisha nga mut ban ong ka jingtrei ka jong i kam dei ruh tang na ka bynta kane ka kynroh kaba ngi ïohi mynta. Shibun kiei kiei bad nga tharai na bun na pdeng jong ngi ngi klet ïa kita. Hynrei kane ka kynroh kaba ngi ïoh mynta kaba ka ïeng hangne kam dei shuh ka jingklet ka jong ngi. Namar haba ngi ïaid sharum shane ngi ïohi kane. Bad haba ngi ur teng teng ngi kum takhuh ïa kane ka kynroh ba ngi sngew wa ka wit kane ka kynroh mo. Ka wit mo na ka bynta jong ngi. Hynrei ka jingwit ruh ka don. Hynrei ka jingdonkam jong ngi ruh ka don. Bad nga tharai ba bun na pdeng kiba bun balang hi ki don ïa ka jingmyntoi ïa kane ka kynroh. Hynrei tang uwei u riewharam u la pyndon ïa kum kata ka jingwit. Te hynrei kine kiei kiei baroh wat hapdeng jong ka jingharam ka jong ngi ruh ha shisien ka sngi ngi donkam ïa kane ka kynroh. Bad ngin sa phai dien bad pyrkhat bha bad kane ka kynroh shisha ka dei ka jingkyrmen ka jong ngi bad ka dei ka jingkmen ka jong ngi. Namar balei? Ngi donkam kita. Te ha kane ka por ngam lah ban ong ba ngan ai shibun ki jingkren namar hadien jong nga dang don kiwei pat ki program bad kiwei ki nongkren ruh ki dang don na ka liang ka shnong bad kiwei kiwei. Te ai ba U Blei Trai Kynrad un ïadon ryngkat bad phi ba ha ki jingim ki jong phi bad nga ngeit skhem ba ki jingduwai jong ngi ruh bad kum ka jingkynmaw ïa phi kin ïai treikam na ka por sha ka por bad phin nang lah ban ïai trei kham bha shuh shuh kumba i Phadar i la ong shakhmat jong nga. Jingkyrpad jong ki paidbah phim shym la kyrngah, hynrei haba phi don ka lad ban pharia da kino ki kam ban ïoh lad ban phah ka jingmyntoi sha phi katkum ka jingdonkam ka jong ngi kum ka shnong lane ka skul, phi lah ban pynbiang lane ban pynpoi katkum ka jingangnud ka jong ngi. Ngi ai khublei ruh ïa phi shi katdei eh ba U Blei u dang ai ïa ka bor jong ka jingshemphang bad ïa ka bor jong ka jingïeit na ka bynta ka kam shakri paidbah ka jong phi. Hynrei ngi skhem ba na ki kam ki jong phi ba ka constituency Mawlai hi baroh kawei kan ym jied ïano ïano, hynrei ka jied ïa ki kam kiba phi la pyni hashwa. Ka long ka kam kaba kren ban ïa kino kino ki kyntien kiba shu kren da ka lyer, hynrei ka kam ka jong phi ka long kaba thrang bad kaba pynsuk ïa ki paidbah hi hapoh jong ka constituency Mawlai baroh. Te ngi kyrmen ba nek kum ha u 2023 ba phin wan biang ha ka bor ba na ka liang jong ngi ka shnong ba ngi kwah ruh ba phin don kum ha ka shuki CM na ka bynta ba ngi kham suk ma ngi kum ki nongshong shnong kumno ban ïatreilang bad phi kum u nongmihkhmat ba ngi ngin sa jied bad ngin sa pynjop don burom ïa phi. Bad ngi duwai ruh ïa U Blei ba U Blei un phah da ki angel ki jong u ha ka sngi thep vote ba kin ïalam ïa kita ki nongkyrshan da ka mynsiem jong ka jingïeit ban kyrshan ïa i MLA jong ngi ba ngi angnud ban saiñdur ïa ka constituency hi bad ïa ki nongkyndong kiba ngi donkam eh ïa ki nongmihkhmat kiba trei na ka bynta jong ngi ki nongkong dong khamtam. Te nga ruh na ka liang ka shnong ngam don shibun ki kyntien. Te tang kine ki kyntien kitbok kitrwiang ïa baroh naduh ki khynnah skul, ki nonghikai, ki phadar rangbah, ki longkmie ki longkpa, ki samla kiba don ha kane ka por, bad ki paralok kiba ïawan ryngkat bad i. Ngi la ïoh ïa kaba ngin plie ïa kane ka, ïa kaban kyrkhu kyrdoh ïa i Phadar ha kaba dei ba kane ka kynroh ka long sha ka jingtei kaba khraw. Lada ban ong ka long kum ka kynroh Jerikho. Mo ngi la ïohi ka jingtei kaba jaka kaba heh, kaba khraw, haduh katta katta. Bad ngi skhem, ngin sa leh bha shuh shuh ïa kane ka kynroh, ïa kane ka bynta, nang. Sa ka bynta ba ar ka sa wan sa da ka rong. Ka sa ai rong ïa kine ki baroh kine ki grill bad ka gate sa ai rong. Ïa kaba la aiti hapoh ka CMC jong ka Nongkynnoh, Rangbah Balang bad ki Rangbah CMC kin sa ïa, kin sa kem shibit bad kin ai rong ïa ki grill ki gate bad kiwei kiwei baroh. Kaba ong na liang babu bad Bah Stri ïa nga ruh. Ki don i bynta khyndiat. Ki don i bynta khyndiat iba sha ka liang ka mon jong ngi. Iba ngam tip kaei ba pynlong ïa ki ka long ba klet hangto. Te hangne nga lah ban ong ba u briew um long perfect. Man is not perfect. Only the God is perfect. Te u briew um ju long ba janai. Tang u briew ba janai. Namar ngi dei ki briew, tang da baroh hi ka long ba ngi long ki bym biang bym bit. Ha kaba dei ba kane ka sngi mynta, ka burom hi ngi ai sha U Blei Trai Kynrad. Ba da ka jingkyrkhu jong U Blei, da ka jingkyrkhu jong Maria Theisotti Sati, ka kmie bneng jong ngi, Don Bosco, ngi la ïoh ïa ka ban shna ïa ka kynroh. Ba nga ong ba ka shnong Nongkynnoh ka long ka shnong kaba U Blei u la kyrkhu na bynta jong phi. Phi la ïoh ïa ka skul kumne kaba long bynta, kaba heh ka skul. Phi la ïoh ïa ka ïing bneng kaba thymmai. Phi la ïoh mynta sa kane ka fencing kaba heh ba thymmai. Ka shnong jong phi ka long ka shnong kaba don bok haduh katta katta. Bad ka don ruh ka jingpyrkhat na liang jong nga ïa kaba ngin pyndep ruh ïa ka surok. Tang shu la kham rang ruh mynta kumne u slap. Ngi sa sdang noh ïa ka surok na Nongkynnoh sha Umphrew. Ban pynsuk ïa ki nongleit nongwan nangne mynta ba sha Umphrew. Bad Umphrew pat wan sha Nongkynnoh, na ka liang jong phi ka la phin sa suk sa saiñ noh. Namar na ka liang ka sorkar ka la sanction ïa ka khot tendar 3 klur tam. 3 klur tam ka sorkar ka la sanction, la khot tendar, la pynai tendar. Ba mynta sdang noh ïa ka lynti na Umphrew sha Nongkynnoh, Nongkynnoh Umphrew, ha kaba dei bad ka dei surok na mynta ka jingdonkam ïa ki paidbah, bad kumjuh Mawlai bad ka Shillong hi baroh kawei. Ka Don Bosco Village, shatai shadien jong nga jong ka babu hangne, ka don sha ka Don Bosco Village, kaba na ka liang jong Father Jose. Ki la shna ïa ki ïing kiba duk ba suk. Ngi la ïa, na ka liang jong nga la kular ïa Father Jose. Ba ngin sa pynïoh ïa ka surok nangne na poh shnong hi, shatai shapoh Don Bosco Village. Kaba ki don ki nongshong shnong, kiba duk, kiba Father Jose ai ka ïing, kaba na ka liang jong ki pat ki sa ïoh mynta ka surok, ha kaba dei bad ka jingbiang jingbit ka jong ki. Ka la leh shuwa ïa ka Nongkynnoh sha Umphrew, mynta Nongkynnoh Umphrew ka la ïoh, la ïoh. Mynta ba dei ka sorkar wan sa ka lynti ba la pynïoh ka shnong sha Don Bosco Village, ba kin suk kin saiñ. Kawei pat de kaba nga la pynkhreh na ka liang jong nga. Ngin skhem ngin sa trei ryngkat na ka liang ka shnong bad CMC. Ki sa don ki ïing kiba don hapoh shnong. Ïing kiba duk, ki ïing kiba kham jynjar, kiba kham shitom, kiba kham kduh. Ngin sa pynshna ïa ka ïing ba duk, hap sa kumne te MLA hap shna da ka ïing, mo. Te ngin skhem ka shnong ba dei itu na ka shnong, na ka liang ka CMC, ngin sa peit mano ba dei hok ban ïoh mynta ïa ka ïing ba duk hapoh shnong. Te kum nongmihkhmat, ngi sngewkmen kumno mynta hi ngi ong peit kumne ngi la ïohi ka kynroh kumba long mynta. Batai phi mynne ka jingtrei na Nongkynnoh shapoh Umphrew. Bad kiwei kiwei bad kumjuh ruh, ha kaba dei bad ka Umba Myndih, ba dei PHE. Ka dei ka, ngi skhem, ka shnong Nongkynnoh. Kata la pynkhreh ïa ka Umba Myndih ha kawei pat ka ïing jong phi. Ka skim Jal Jeevan Mission. Ka skim ba ka sorkar India, ka skim jong Prime Minister Narendra Modi la pynkhreh ban ai um dih hapoh kawei pat ka ïing kaba don hapoh Nongkynnoh. Ngin skhem shen na lynti phi sa ïoh ïa kane ka um hapoh ïing ba sem jong phi. Ngin skhem na ka shnong ka dang pyrshang ïa ki jingdonkam baroh. Ngin skhem na ka liang ba shnong. Bad na ka liang jong komiti hi ki jingdem ha. Bad ka jingkyrpad jong nga na ka liang jong ki rangbah ba shnong. Ka por hi ka la poi, ngin hap ban peit ki rangbah kiba biang, kiba bit, kiban peit ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Bad ngeit skhem da U Blei u isynei, ba sa shisien pat u snem 2023 ngan ïoh ka lad na u ti ban long MLA jong ka Mawlai constituency, MLA jong ka shnong Nongkohnong. Namar shibun ki donkam hapoh shnong, ki longkmie, ki longkpa, ki samla jong Nongkohnong bad kumjuh ki nonghikai. Na ka liang jong phi, phi sngewthuh bha, ka jingdonkam hi baroh ka jingdonkam ka shong ha u MLA, hapoh kti jong u MLA. Ba i sngewbha ba phi sngewthuh, phi hap ïakren bha sha shaneng. Haba dang long ba phi sawkmie, ka jingmyntoi ka dang ban. Haba long ba phi sawkmie, kiwei kiwei ki jingaroi ka par ki dang wan. Kat sngewbha, kat sngewbha kine ki sngi mynta. Ba dei lad ba kiwei ban pynsngewthuh bakla ïa phi, lane ban pynthoh bria da u pat jong phi. Dei phai sha nga, don kat bad nga. Bad ngeit skhem na ka liang jong nga hi, kaei ba nga leh ka long na ka bynta ka jingbit jingbiang. Ka Mawlai ka la heh haduh katta katta. Tang dei ki briew U Blei u la jied. Ka jong kane kawei, U Blei u la jied ïa nga ban long kiwei na ki nongtrei kam paidbah. Naduh ba nga dang rit haduh ba nga dang por mynta. Nga la ïaid ïa ka duty jong nga la pynlong 30 snem. Nga la pynlong 30 snem ngam pat thait ban shakri. Nga dang ïai ban shakri. Nga dang kwah ban shakri kham bha ïa ki paidbah jong ka constituency hi baroh kawei. Kumta ym dei ban shah shuh. Haba long skul ym dei ban shah shapoh. Tang da kumne kumtai lah ban shah. Tang ba phi sngewthuh hap maintain ïa ka privacy hapoh skul. Bad kumjuh ki kmie ki kpa, kata ki donkam kyrkieh. Kata na ka jong, mo, ym shah ki kmie ki kpa baroh shapoh baroh skul. Ki donkam kyrkieh, donkam kyrkieh mynta na liang ki kmie ki kpa ka la rung. Mynta teng teng hapoh ka jingbam ja sngi. Wat shu khynnah ki leit sha lum shaneng. Mynta hangne thik hangne mynta. Hangne hapoh la ïoh ban buh beit hangne hapoh skul. Tang ba dei kita dong hangne hapoh, te kim ïoh shuh ban ïa leit sha lum shaneng. Te nga da sngewkmen haduh katta katta ba ïa kane ka sngi ba ngi la ïoh ban plie ïa kane ka kynroh, ba dei skhem, ka long ka jingpynkhraw bakhraw na ka bynta jong ka balang bad kumjuh ruh na ka liang jong ka skul, kaba na ka jingïoh jingkynroh ka long sha ka jingpynkhraw bakhraw. Te sa shisien khublei shibun na ka liang parish priest jong ngi, ba ngi ai ka jingkoit jingkhiah ïa kaba lah ban ai ka jingshakri ba bha na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ba la jied ïa i kum parish priest. Ba ngeit skhem, U Blei la pyndonkam ïa i, bad skhem u la pyndonkam ai ka jingkoit jingkhiah. Bad pynïaid mynta ïa ka Mawlai Parish. Ka Mawlai Parish ka long kaba heh bha haduh katta katta. Bad ka sngewbha ïa ka jingïaid sdang. Man ka sngi, khamtam na ka bnai, ki donkam ba bun jong nonghikai hap wan. Nonghikai hap wan ka club kane katai, ki donkam jong ki rangbah balang, ki donkam jong kiwei kiwei ruh mynta ka CMC. Hapoh ka jingkoit jingkhiah, U Blei un kyrkhu ïa i, ai ka jingkoit jingkhiah. Khublei shibun nonghikai kiba trei shitom. U Blei un kyrkhu ïa phi ruh. Bad ym tang kane kawei ïa ki nonghikai. U Blei un ïehnoh ïa phi. Bad hapdeng jong ka jingïohi teng teng ki don nonghikai da ka jingduna ka pisa. Ki ong ngan ïehnoh ïa kane ka kam hikai. Namar ba ka jingpass jong nga, ka jinghikai jong nga, ka jingïeng nga, naduh step 6 baje nga ïeng haduh 3 baje. Kam biang shuh ka jingsiew, ka jingsiew nga ïoh. Dei nga ong, U Blei un tip kham bha na ka bynta kiei kiei baroh. Ki don ki briew, kano kano nga ong, kiei kiei ba phi leh bha. U Blei un sa kyrkhu ïa ka bynta ka jong phi. Un sa kyrkhu ïa phi ha kawei ka bynta. Ki don ki briew, ki don ki nonghikai. Nyngkong hikai skul private. Hadien nangto pat ki ïoh, ki don ki, U Blei u la kyrkhu ïa ki ba kin ïoh pat kam sorkar. Kumno ba ki la ïoh pher pher. Bad kam san kano kano ka kam kaba ngi trei, trei hok, leh hok. Kano ka mynsiem. Ym dei ba nang leh phi ka long tang ka ktien. Kano kano ka kam tang ka ktien kam ju long. Wat ju leh ki ong, ym leh tang pynleh bukom. Wan da wan da Phadar, leh ruh U Blei. Wan Phadar, leh ruh U Blei. Wan da nonghikai, pule kot, da nonghikai, pule kot. Kata ïa phi shet, phi shet da leh leh. Wat ju kano kano ba ngi leh. Nang leh jong ngi ka long ngi leh da ka mynsiem, tang ba U Blei u sngewbha ïa U Blei, bad kumjuh ruh ngi ïoh ka jingkyrkhu na baroh ki liang. Khublei shibun, khublei shibun sa shisien, khublei kyrpang ïa phi. To hangne ka por mynta pat, nga sngewbha ba don ka por nga aiti ruh mynta ïa ka PA system ïa ka shnong. Tang ïa ka shnong ki la ïakynduh ïa nga ha ka kam ïa ka sound ïa ka PA system. Ha? synshar. Ngi shu ïa insa jingduk.